Halor ka jingdawa ban penbet ya ka reservation policy da ka seng VPP ha ka jingelam uba Arden Miller Basaw yamoin kumu presiden baru badairu MLA ka nongkram constituency ka ba hadin ka jingle menti ber ka jingbam tre ka sorkar ban pediang ya ka jingdawa ka parti kalarai ban penlong da ka jingsha atngan ka ba klembu por hakmat ka sketrian ka ba kati ka jingsha atngan ka ba klembu por lasdang nadu ka arplai teri ujemang ar hajar ar paulai ka badang ya tat hadu menta bat hadu ba ka sorkar MDA 2 kan pediang ya ka jingdawa ban penbet ya ka reservation policy. Habayo banyakran berubah Arden Miller Basaw yamoit haka arp saw teri ujemang ar hajar ar paulai ulaong ba ka jingdawa jong ka parti ya kamat ban penbet ya ka reservation policy bar ka jing penlong ya ka jing syatngan kamdei satya tang ban penbet lani ban kring ya kipat ba sa ka parti VPP ban kersan haka election MDC ka bawla kadawru da ka baong ba kipat ba ahi ki songthu ya ka nongrem jong ka parti ki wanhi ban terwa ban penyeso lani ban kersan ya ka parti VPP. Kaba omda donkam ban penlong da ka jingdawa ya ki isu bat ban syong syatngan Henry ka jing syatngan jong ginong yelam ka parti bat kipat ba na kaleng ka rilum khasi bat jaintia ka dei na kabenta ka laway ki samla ha ka yo kam yo jam. Ngim don kam kat hadu ban syatngan indefinite hunger strike ngim don kam kat hadu bandum barlang yu pat ba hang ni apo additional secretariat hang ni nam tak election MDC ngathrai PE hi ka jingdawa jong pat ba ya ka VPP kat sabalik ka enrollment drive ka jong ka parti ka ya bat kipat ba kiwan mo ngi klem pat ya keren ya ka enrollment drive ka kala ya bahasa khamat tandrei ko bang ngi ngim de ka parti ka ban la seng tang ban chuele election ngim don hiru ta ka jingmut banong ba ngin penki ini tang nam tak election ka election hangi ngi sotho upai ba ala don rupa sekeleng ka jungi tang dagi khindiat bana ngi lala ban pen kre tandrei ka jingle ka jungi kam dei nam tak election ko baki ong kini ki we ki seng sang perthai ka jingle ka jungi ka dei nam tak ki samla wat kam ki bala shak tak ting e kham tam haba ka sarkar ka pentrei kam ya ka roster system claim da pen kala ya ka ni ka reception policy but PE menta menin kilami mo kiladon ki news ki bala sapriang ya ka jing yo kam happening jungi bat kini ki parlok garu ko jing kala kila palat maki ya ka 100% kumnu kala ban long lada kata ka reception policy kalong sauko ka dawba kalong namar ka jing trikam jo kata ka roster tenang kata daw ngi dawa badi ban pensange ya ka roster pensange shwa ya ka roster wat pen trikam ya ka roster lemda phil la pen bet thmai shwa ka reception policy namala da phi pen trikam ya ka roster hakani ka rukom ka bakalong menta ka jingdu nong ka bakrao kalong ki samla jing te ka jingale ka jing kamdei nam ta ka election ka jingale ka jing kalong nagamta ki khon samla ki bawat ka muat jam Hakadai ka jingla anti jong pi ban syatngan ni sotho tu kat sesok ni. Pi kasyong ha ka sarkar kumnu ka perkhat tenrei ka khubor ka basyai ka bangila ai sya ka sarkar bangin sedang ya ka indefinite hunger strike kabumut ka jing syatngan bambu por kabumut bo Arden unum kenrea nagani ka jakat tat hadu baka sarkar kanda sim ya ka rai ban menjur ban penbet ya ka reception policy Ya hadu ta biso ko pi syat pai ba. Pi haba ka jingwet jukhat ka scam kamdan ke jingwet banyak skmat ha ka jingele